tadi nanti ban perem ini parlok. Dari tang ni kawai ngadi ubri ubi Aisyah. UMLA kanot shalong uba Adelbert Nongrum ula pinpaw ya kajing lingo halor kajing sha suspend ha Voice of the People Party. Habakran shikilat bathai kubor uba Adelbert ula ong shua ke election MDC la kerpa di president ka parti ban khat yakran ya kisangut Henry Clem urlong kajing khat jingyalang bat ula ong ba kabalingo kalong baki ai show cause da kajing tho bat ki hun man suspend wat la kempat pinpaw pat ba ula sha be sendan na ka parti. Ula ong ru ba usngo kia ya kipat ba ka constituency jong u ki bala penjob yu u ba lada ka party ka be sundan yu u bat lada yo ashu ban keran ha ka Voice of the People Party Henry un yeng ha ka sur jong kipat ba uba Adelbert ula ong ba lada kilawit yu u ban long u khat ha po ka seng ki dei ban be sundan yu u na ka seng ban chu suspend ule thu ru baha kapor ba urung ha ka Voice of the People Party uklam rung ban pan tiket Henry halor kanong rem ba ka Voice of the People Party kapdyang bandawa ya ka reservation policy Henry makihi ki balapin ken ya kane namar ba ki ajingmut sha ka expert committee tang ya ka reservation on job population bat ya ka reservation halor ka puli puthi ki khlamra bat ya ka roster ki khlamra lang Ula ong ru ba uklam le ya ka aka ban pin bot nam ya ka party Henry ban kentiu ya ka jat ban reu bat ban yo nong ru ka Voice of the People Party. Shu ula kentu ya ka seng ba wat haba udang dan ha ka jingsha suspend Henry ki dei ban khat yu bat ki sangut ki bala sha suspend lang ban ya kran markman. Ula ther ting e ru da ka bakin tho ya ka seng ba phikam ba ka dei ka seng ka badan ya ka nong rem belai ban wanra ya ka san per thei ka ba khuj ba suba Henry ublei uyo i ya ka jingshisha. Ula ong ba kumba ngalakwa ban rung sha ka seng ba ngam kwa ashu ban mi kumta haswa bangan penkala ya ka nong rem jonga ngan e no lut shwa ya baro ki e. Keren duk toh, desi mo. Bila si kam lokam syuk bangkan hadian. Ngalak bangkeren menta. Sa alam gani kami news ki pat parlok ki bla lingar pisah ki press parlok ki bla phone kapor. Manong tani ko wi. Ha kapor pai ba ni ban klet. Apor banga ngarung sa ka VP. Ngarung halo ka nong rem. Ngaklam rung man pan tiket ken mau. Ngarung ban ngong ya VP lada ka priang ya ka reservation policy. Ngarung sa ka VP. Ki ong hoin. Te Henry pat pai ba wat sa ilam bakala walong songset biet. Ngakerpat bang kentu ya pi. Kalan kapor iki ibaro. Sngap bat puson. Sabishar mapi la kadi ba fen ben ani kadi fen yaro. Ndai ngangam sembuan nak bentam pengkesan dia ni ban perem yakin di parlok. Dengan soang tani kawi. Maki ba violate ya ta jekot. Ka state reservation policy kam dei ka issue jong badal bot nongrum. Kadi ki issue jong samla kadi issue jong jela. Balai nak kalian ka party ka ai. Jingmut syaka state expert committee tang ya ka job on reservation. Reservation on job population. Mo based on demographic population. Tengah kali ki syai ka academic reservation. Syai kita ka roster ka bangi dawa bagi ban trikam perspektif. Kam di retrospektif. Syai ka don. Bat ngah ban ra ru ka krimi bat non krimi la ya. Menta kum nu ngau khun amali. Bat khun badi wai dong kenya khun ya reservation policy. Balik ka parti kam sutu si kidon kiriu start kirunang. Kidon kiriu he kardan. Kim sutu ngamngai kim sutu ndai kadai tang koi ka kim kwa yang au bru bakren bangan yai keren ndai tang ni koi bali kali yai laj ngako panong tang ni koi ladai ka agreement ka bali jongjat menriu lapan khain kumnungan chania pat eki nenga khlami nak parti nga khamle ki ka ban pen bot nam ka parti ngale ki ban wanra ban kentiu ke ya ka state ban kentiu jat menriu ban yo nongru ka VPP tengah ko panong tang ni koi wat no melam bakla ngamlong anti parti Ngalong very much anti-procedure. Ngalong very much anti-procedure. Ngaklam long anti-party. Ngalong anti-procedure. Namariki ka constitution, kabalatho, kiai light nakta constitution. Timaki keng, kideban, sotu an bishar. Mdi mga, bopan kaya constitution. Ngaklam ya current constitution, nday ngang oy pitani kaway. Ngamlong anti-party, ngalong anti-procedure. Pai ba lema jufi ki press. Larade ngalong anti-party ngamjen lami sabar makani ban kentho ek party. Ban kersani ki way. Tadi kaway, kabaaro anong kulet.
Hasyo ban tep kavut lagi sausan sengi nganang keren ba mga bat kayeng kasem jonga ngin kersyani upra hatu piong anti party negadi tang ka excuse na ba pila ko ada ba pila wit yang ni da pila wit ngamper namar laising ada ong apo kasi isi ba da wit yang pindor jing shani aso nga expel be nga mlongkam man syukos umdongkam ban suspend expel be ti tai di ba ngasuk pan paul ba jongpi tengah try dia bodon hari nebuk ngalak man khot bian dam don isu tengah try kala biang kata nganong ayu mo ndai ngasu songlong lingo pat bakum ka party ka ba claim ba ka party jong pai ba voice of the people party amara kipor kibadang hasua election nganang dep ya ka ban yakran ba di president bodon borom jong ka VPP bangong tokhot no si yang isangut ngin yakran laga di mentang inwan laga di lasai inwan kawi kalong ba ngikwa pan pendep kiki bro namar ba nginum la asyu bangin compromise mo nginum la asyu bangin bangin nang do no ya kata kala klenti banai ke jingkermen ya ke jabnriu ngim ko asyu ta ke japat ke japra mo ngikwa pan punkut ya kini kiki tenri hati ki por kadi so election ti presiden brom-brom yong am don por ngim don por tengong hnrei ladang idei hoi ka por ka lingkot ti por klampep kidei ki ba khamtam present batrai stam borok wi gari si janti ang i kata ngi sotu nrei pat ka bakham hakmat du ka bakham crowd du kadai kata ka bangin kendu la kadai tang sikentan akan ta kala biang tenrei kam semala ban long tiga pui adu put uba ngi du ngla show up no ti kumbai doktor batskem beri spokesperson jongka VPP lapan pau bai ka kam jong ba dal bot sai karen ladep KMDC temu ka digani ka balapan pau bakla bu lupa ya kata ka rai kasom bakin pat pau pas pai ba mayo ka kata pat election lada sim nunu ka action yanga ti nrei ngapan pau pa kajing sonlingo ka bakrau ka jikendit hoi kila ai ka sukos in writing ngarung ai in writing likum lu ki hun ken habang na don bentalang ban pelong do long senam ya ka sing VPP ka ka voice of the people party kani ka jing suspend ka jong ki license kada indirectly bakla be nga ndai tama ko pekin mau tani kawai ba kumanga pekin mau bang ko ban rung sa ka party ka banganum ko ban miso stang na don ka dauba mo ko makasong kha song na don ka dauba la dengan dia ne tho apo yung mani ani dia bitho apo ko du don ka dauba ni hap ne khalat tuwat ka seng VPP ru ndai hadu mata ngampat pediang hoi karai ka bagi maki ka bagi ong baka no one is above the party tenrai ngapa asko nong tani kawai hangala de ka party na kadi ka constitution na when it comes to an issue mo ka jing tip lami ka kraw bunsha bane kata ka an ka busito ka mga nong daktin nong wi consciousness is far greater than the written law ngapa ko iban keren sibon kani nganang ko iban keren nganang puson mata nomor kadi ka voice of people ngam ko asyu ban kerni sepang jongki ngam ko ban kerni sepang jonga dengan ko makeren tangki ki ban ajing sai ban bet tang yo to sembai ke jing sai sagi pat ba bakin dup sutu ma ka voice of the people party teninga sukya man siam ki ba ye ki bathon ki ba layo ka khat prasnem ka karta na po constituency ki jonga ki ba de po constituency ba buran sabar constituency ki bam paju kriya namar kelayo ya ta jing it ba ka jing shanya nang aku nom ikmat ban ngarung layo jing shanya laki nakoi collection adu samtali collection bat MDC bat amalia ngalayan claim compromise yaki issue ngako ban ong yaki bakinum sudiaw man sim wada ka party indirectly kala be nga nrei wala dang mi osu ban keren haga kerteng jo voice of the people party nrei nganang yai keren pat haga kerteng jo voice of the people bat nganang perkhat manta nganang puson ngatrai nganang pan pendem dia ban puson manta kini ka por ka barang dei kini ka por ka bangitip kum kirsan kadang doan na prengka period of lent hadin jong ni ka paska hadin jong ka jing mipat jong jisu moka Easter ka banga lesingan sa one nasa kot ipi ki parlo press bangan sakeren once and for all di kita di wei bang squat pau man jong pi
bangam pedang namar kan EU kan bakin khot hok lai ke in writing kata ka syukur sengarung ada penpai ki in writing kumno ki hun habang la palong do long senam lang ya ka voice people ngasu komen ngasu sarong haba ngai i bagi pai ba ki it ya ka VPP ki dei ban it namar mangi ngilahi kai pai ba bakin it ya ka VPP yo pra I can compare nga I can control nga I can bend compare kani kam de kasin kam ni kong mang yai kalenti jing sa beng ke jing sa control bada ke jia lenti jong jim jonga ngam le ngam jule ya ke ga bangan le man yo man kminti ta ke jero ne bangan beng dei hani ka kenti jong kani ka isu ko beting ko par kaseng aku man ong tani ko wi aku atang ban bet yo sembai seki pai ba barang ni skam ong sembai sembai pat mangapa ngahaban nyai ne compare dak tak jing sa kan ben don ki bakaran din ba sa kan ben ba sa kan tho ba sa penrem hendai ladang apai seki por balik lapor bo khlep ka khnam sa kan tho manga penek marui hendai ka khnam kane ngakarin conservation policy ru barok ki amali ki pelut na po ka assembly tang chief minister deputy chief minister bat leader opposition hau arjar arpuah ki don po house barok ki pelut ki inga marui tang por basim karai yes or no ki wanrung nai menta pat ya kren lu baro menta ya ai jemut lu baro kabalai ngai kren ni covid ngasa stigmatize kum ka ying dangali ying mani dangali chabaya brio dangali chabaya tho nai menta pat ngitip ba ka judge benrio 80% ka kham ai injection ka kham sim ya ka injection jong vaksin ya ke ikhtiar jong girang ba snong dorbar snong men bangalong CM ngapsim hadu karai ban raikut le dia ban le cha tangan khat nyu sngi hang tu yuan terwai ngah nrukulur man perkut no handai ngong iki kita kinong terwa ki belong unidentified ki bang mala ban itu ki wan nei manu bapa iki hang tu po wo kiang nong ba ngalet ban dem ban kerpat wo kiang nong ba ban ai ka boringa ngakwa ban i ke jetli jong i khasi ba jantia nimdei ban penya per chu hapreng tau jantia hapreng khasi ngilong bi kawai kata ka dei ka ba ngong ru iki lalu piko an penkut ya kejing satkan ngai tiki por kadeta arteli kalenti kawai de kalenti ban asenno dau governor jong Meghalaya ya ka bill ka beli ka village administration bill ka ba ar pat ngong iki lalu piko ban kut no ni educational program persai government ab ngatang kandiat sengi ban sei ka media pujonga kalakut tenrai ngaklam pendem mentapat ngi bakirang bat song kiyo beng dor bar song kiyo beng ki ikhtiar ngalaya ja pedeng kejing sakkan ben ngam per ngam supir hendai kijing sakaran ben jing sakan tho kenang pen perang sisu inga benang pen scam inga manang yang scam manu me compromise ra kadi mani tengku parti ru dan kepor ka bang haban bu jat meriu khamat bu parti ba nganum keren sibun ngangit parlok biet parlok press pelai leng a pisa ki pai ba mabun ka ngit scam ki don ki bang kuat ban sangap ki bang kuat ban sangap nganum keren ngang keren pat si ba kuat ban sangap ngan sakren dari kepor la kadi suai kata ke Easter nani kalendai hadian ke Easter bangan sakren ya kejing sisa namar ngatip tang ni kowe hadu bakim note ki parlok bakin khot inga mar khmat namar kitip bak kejing sisa ka pen mong yaki nga keren du nak tien jong blai bak kejing sisa ka pen mong bat kejing saru ka pen lai lut ngaji dak lenti kejing sisa ka lut tenganum keren lut abdi kata ko penta ngan sa keren ade kapo yan namar yala dia ni ban perem ini parlok ndai tang ni kowe ngadi ubri ubi aisa bat nga keren hani kapo lemba jofi media hakerteng juni ki sangut ki parlok bat ngalong ringut tani kowe nganum hun nganum pedang ada pim khot yangi mar khmat to suspension ka song api ada pisa nga ngala ban appeal nam taban reconsider ya kani ka suspension dada kadai on the suspension ru compare khot yangi nginya keren habasit abasai bat kum kirang ba nginya keren lang balada kadai banga ngabakla ngaong leba jofi media ngan pan map ngan dem ngan ngu ya kita ki brio bakwa ya kata nanga ladari la pibakla mapi compare ngan suong forgive and forget tadi kowe bar ka bakhadu ko apan pau ka belong ka strong message ka bang Ukraine po district council nga Ukraine po state government bangan keren mentai la ka jong ka party pikam bak fide ka nongrim blay pikam bak di ka clean politics pikam ban wipe out your favoritism nepotism pikam ba fenu end up ya ka high level attitude manong tani kowe
God sees the truth but wait. Ita masuk pen pau. Habakut. Tiba aja